nem jongi u Jesus Christ. Hari ke segi ro hakabangi songo yo blay bagari ke segi yakabangin pendon buram yaki students lane yaki hep ki ba e ki jongi ki bala pendap yaka jingpule ke jongki haka Potternet khasi Bible School ka batch ka basau. Bad nyango yo blay bakila dep ban pendap yakani ke jingpule ban ngia lumlang hagani ke jaka ban pendon buram ban ayeki yakani ke certificate ban penbena yaki bakila long ki bala dep pendap yakani ke jingpule ke jongki. Nyango yo blay bangila sedang yakani ke Bible School daga jingi thopau kabau blay ula ai halau shekri jongu I pastor bante bad ringkat bad kiwei de ki pastor bad baro angila yasno ketilang hakane ka Bible School ban penur long pat yakane ka Bible School kumba kalong menta nyango yo blay ye principal jong ka school I pastor maulong I bala shim yaka jingket kle bad ila shim kia ban penyaj pat yakane ka school. Bagi ngo yo blay ya baro ki no hikai ki bala IT met bad mensem ban hikai ye ki ne ki hep ki ba e ki jongi ban pen kre ye ki na ka benta ka jingot ka ba kraw ka jikthmu go jongi na ka ni ka school ka long ba baro kin tip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan pelai luit mangangai scam haba ki tip ya ka jing shisha jong ka kten ka jong blay kadai kata ken ka jing shisha ka baki ki rapat sha ka perthei hakabaki kilait pat banyatho yakata ka jing shisha nambar gisngau tho khamtam ngi em hagani ka perthei hakabak ka gospel kala bon palat hakirukam bat kirukam ki khot yaka ka gospel hendre ngi yo I pat bala bon palat ka jing khle kei ka bangile hagani ka Bible School ngi aya ka jing hikai knang baki hep ki ba e kila ban san Kenang baki hep ki ba e kin yo ya ki jing hikai haka baki la ban san haka jing long mensiem ko jongki bat kin long ro ki ba yai ne bat haka ni ko por nga sngau kumen e ban pediang sngau bha ya I pastor bantei I balong I Nongkhryiem jong kanika Potternet Bible School nga khot ye I sheni shakman rengkat bat I nga khot ro ya I pastor maulong I belong in principal jongka school. Bat kumjoro ya I pastor Rang, pastor Richard, I Sir Don, I Kong Rose. Ngakhot ye ki shani shakmat bakin wan bangyeng hang ni hapo stage. Inay gajing tapti ka bajam hang ni kapor. Nakabenta ki ni baro ki no hikai. Ngashimro ya ganiga kabu nagalyang jongka school ban priang sobha ya fi baro ki bapet yangi live telecast kadi ro kapor nakabenta jong fi lese phila ban kwa ban tip khambnya nakabenta ganiga school phila ban wan haka office jongka Potternet lane phila ban phone changi ban kendo yangi namar ba ya ganiga school ka batch ka basan ngin sasdang no shen ban ngai scam haba fi don ring kalang batgi kat bangidang pendon buram ye kini ki hep ki ba e ublai unkur khu ya ka jingem ka jong fi baro bar hangani ko por ngakar pat ye fi baro ki pajba ba fin sngo bha ban yeng na ki jaka shong ki jong fi bat kum joro ngin priang sngo bha ya kini ki hep ki ba e ki jongi ki bala pendap ya ka jing pule ka jong ki ha ka jing yalam ka jong I pastor fair kini wan shani shakmat bat kat bakidang wan ban ya shani shakmat gakar pa di ki pajba bapin priang sobha iki daga jing thapti kabajam da fi kwa ban pej phila ban phai shaki ban pej ki ya nang thina din yenai ka jing thapti kabajam nganget bakikti ki jofi ki num thaj ban thap banaya ka jing thap nakabenta jong kini ki hep ki bae ki bala pule made but step da shisha kila wan tista hagani ka Bible School kila IT elade made but bensim ban pendep ban poi hagani ka thong bat da shisha ki deiro ki badon ki badai hok ban yo yagani ka jing thap ti ka jofi ki dei hok ban yo ya ka jing yaro hagani ka sngi kat
hadu menta ka Potternet kasi Bible School kala graduate ya arspa andrew pongot ki kena ban yai ngoyo blay banau kawai kapor sya kawai kapor ki breu ki ladang yosgo ya syapang ka Bible School ban ngilalap ki nong pule bat kum jorong yoi baki syakri ki jong blay ki lami shibon na ka Bible School pilawan keli hadian baki digi kena ki pule syai ki don ngaget pin yoi hasau dong jongfi mapi baro ki basyong haganiga kamra ki bawan haganiga jing syakri haganiga jaka POE lot ya ki kena Bible School ki jongi ki badan hakeleng jongfi lada pi pai syaki volunteers la pi pai hangne hapo ka stage ki bayalam ya ka praise and worship la pi pai syaka production team ki bale ya ka camera ya ka production ki ne baro ki dei bala pendep ya ka Potternet kasi Bible School namar banginget ba om tang hakakam harengi ang nuodro bai wei pi wei ki ba syakri yo blai ringkat bat ngi kintip ya ka ten ka jong blai ba kintip ya ka ten ka jong blai ya ka jingjeliu ka jong ka bat ngi ai ngoyo blai banado ki sound team ro ngi don ki bala graduate bat ki ban graduate hagani ski naka kasi Bible School kupta kadero kalong ka jingya wer kat bakini ki hep ki bae ki jongi ki dangwan ban shim ya ka jaka shong ka jongki kadero kadei kakabu na ka benta jongpi lada pikwa ban enroll ya ladi ngidang ailat satang kani katayo ka bamenta namar hakatayo ka baar ngin sedang no ya ka batch ka basan ka jongi sasisian kan penbena hakatayo ka baar ngin sedang ya ka batch ka basan dekani katayo ka bamenta pila ban shim ya kani ka kabu ya ka ba pila ban wan ban shim ki form ban pendap ki form ki jongpi bat bafin enroll ya ladi hakani ka Bible School ngagarpat ya fi baro ki students bapin skop ha ban syong bar hangani ga por ngagarpat do ya fi ki pajba bapin skop ha ban syong kublai shibun Barang ni kapor ngin poino siya kabenta, hakabang ngin let, ban penko burom, ya kini ki hep ki bae ki jongi ki badan hari ni kejaka. Ya inguro nagabentai Pastor Fair ibadan ringkalang bat ngi hari ni kapor. Bat klem da penslam ngan let, ban kot no ya ka kerteng, jong ki hep ki bae ya ka baki kin wan shani siya khamat ban shim ya ka certificate ke jongki. Abednego Nongkhryiem Aiba Meka Karbutna Albring Nongbri Aldrin Sna Alisha Marak Anjuriti Karumnoy Ansika Karbuki Anisha Karlukas Badaplin Rinja Toginai ka jintapti ka bajam Bahun lang Karmaushun Bayahun Pompertat Bakrau Bor Nongsiet Banelang Segli Banyai ne scam tangsang Bankio Nonglait
ban pen shai ling do leng khoi ban shan scam renja bawan shua khar umlong bifas roy pongrop Benkenstein Maulong Bijoy Star Dakar Bindor Sem Yong Biona Thongni Bishar Siliang Dapi Yaibet Shadap Daplen Pakma Dariti Jana Depi Bandri Lingdo Maunai Donbor Shadap Don Kupar Lalu Doris Star Sulain Aiden Langste Eibor Lang Lingno Eric Jana Erilda Meliam Umlong Felicia Nongkhryiem Filton Lingdo Bau Plang Genovia Karumnoi Gitaris Lindo Yada Shisha Melim Ngap Yalinda Mensong Ibayamon Lang Kenter Iba Ishongdo Raptap Iba Rihun Lang Lengkoi Jenny Grace Melim Umlong John Ki Melim Umlong Juliana Nongsiet Kionam Melim Ngap Kipaj ba akilathaj ban thap kti ne
Kit Hawk lalu. Kershan Shadap. Lakmen Lang Melim Umlong. Larihun Shilla. Lasiudor Lingdo Mau Plang. Lasuk Kenjai Melim Umlong. Lead Me God Nongkhryiem. Leban Watlang Rapthap. Limdes Sangoi. Lucky Khongla. Meban Kershan Kharbuli. Marilyn Lingdo Maulong. Michael Kurba. Minakshi Gayang. Molti Siangshai. Nibrilin Jirwa. Noel Kemenlang Dekhar. Osbord F. Marbanyang. Piba Kordor Lingdo Mauplang. Pilarisha Pongrop. Plisiona Marwen. Pauline Karlukar. Pinkman Shah Karmalki. Remina Sangma. Ridual Jong Ai. Ricky Jackson Disiar. Rida Shisha Jerwa. Rikendong Kharsati. Riwaka Tangsong. Robires Nongplo. Rupamon Banella Lingdo Mau Plang. Samson Kempat. Semolin Sangma. Charlison Manar. Shamilin Bina Rinja. Shanborlang Wanshong. Shemborlang Dekhar. Shimtilin Walang. Starlings Emyong.
Sukwan I Daka Lingdo. Sundar Singh Semyong. Serwat Lang Dekar Giri. Teibor Lang Lingdo. Ton Singh Rentatiang. Trainidian Sotun. Walter David Scott Nongkhryiem. Wandapi Karmendai. Wanda Shisha Karir. Wanjop Langi. Wan Rikman Ksiar. Wantiful Nongsteng. Tonginai ke jing tapti ke bajam. Kublai shibun ya ki pasa bat kino hikai baro bat kumjoro kublai shibun ya fi baro ngi kwaro banai kublai ya fi baro ki bahayeng ki bahasem ki balawan ban senran ya ki bahayeng ki jofi ki ba graduate hagani gisngi. Shua bagin ay yakani ka graduation service hagani gisngi ngila de le shua ya ka get together jonki hep ki ba eight baro but naka liang ke jongi ngila de bo kti ya iwepi we ki student ngila de duai naka benta jonki Henry hagani ko por ngakhot pat ya ipasa bantai ba inwan shani shakmat ba in duai naka benta kini ki students baro nangne bat kumjoro in penbana graduate yakine ki student baro ba dado menta kila ban let ban ai ya ka gospel ban yalap ya ka tin ka jong blai ban kren ya ka jing shisha hare ngangai scam kumbangila hikai yofi kumbangila ong yofi men hakane haka get together ro ya ke ka ba phi phile ken mau ba phinum le haka jing like lan Hare to tep ba pidon pat kinong yalam ki ba ublei ulabo haka jingem ko jongfi buram ye ki pastors ki jongfi buram ye ki nong sharai ki jongfi ngim ju hikai ha po ga bible school ba phin le persha ye ki landi ba phin le ong ba phi phila tep lot Hare to buram ye ki nong sharai ki jongfi ye ki nong yalam ki jongfi ki pastors ki jongfi ki ba ublei ulabo haka jingem ko jongfi bat haka jing don ringkat bat haka jing yalam ko jongki to phile ban shakri yo ublei haki benta bat haki jaka ki ba per bat haka ni ko por ngan IT ye pasa bantei tung ye duai trang ai ngu ime ko pa ye ni ko por ka ba kentang ye ni ko por ko kan ra try ka ba don buram ablai nyai ngu ba me don haka ni ka jaka ba me sakhi ablai ye ka jong ki khmat ki jong me ko try ye ki ni ki khon hep ko kan rat ye ka ba ki la pentibit ye la de ko try haka ni ka khasi bible school Badai me ko try bola wan lam yaki, badai me ko try bola penla yaki, ya ka bakila yaine hadu ka bakut ko kanrat. Jong kani ke jingpuli ke jongki. Baleng ba kani ke jingpuli ru kanrat, baga jingem jongki ru kan long bi ki yaine hadu ka bakut bat me. Tat hadu ka sngi ke jingwan ke jong me. Baga da duai nga da kerku ini ki kon. Way pi way kan long ki ba say so.
haga jing emensi haga jing long do hagi eke baro na kabanta ka buram ke jong me ki binang sei so aki lai po on real po but she's pasha but eke ka pile eke ka ba pitre eke pilong kan long wit tang na kabanta ka buram ke jong Jisu ngadwa yang kar khu ye phi ba yeng ka sam ke jong phi but baro halagasngi ba ka jim ke jong phi kan long ke jing men to ya ka hima ke jong blai try men pen sla ini kon men pen dap yaki do men siem bada ka bor ke jong me ko kan rat kum ba kilio diang i ke ji kai ken ya ke kum ke tien ke jong me ken ya ko kan rat rai ke kum ka ta ba kilio diang wala so i chi sai ki ko kan rat try ba me ko kan rat mala jit yaki dei me wala thong yaki ba dei me ko kan rat long yaki ba ken yai let nang ne shakmat ba ken long ki ba sai so ba ki so jong ki ru ken nang long ki ba yai ne ngadwai ngakar khu ye phi baro aga kar teng ke jong Jisu Amen. Bagani ka por. Ngadapan banaya phi. Ki kon hap jong ka kasi Bible School. Jong ni ka batch ka basaw. Ngadapan banaya phi. Pilalong ki graduates. Hagarteng ka jong ublay ko pa. Ublay kon uba u Jesus Christ. But ublay uman siyem bakod. Amen. Amen. Pinay ka jitap pi ka ba jam? Badagani ngilapoi ro shakabawai jong gani ka graduation service ke jongi hagani ka por sa si sen pat kublai shibon ye fi baro ki pastor bat ki no hikai bat kum jo ye fi baro ki hep ki baye kublai shibon pila ban ya mi bat pila ban lej pat shati shadin nakabenta ka group photograph bat sa si sen pat nakabenta jong fi baro ki bapai life talika singi hagani ka por ngin penkut ya gani graduation service hagani gapor bat ngi kerpat ba pindiai don rikalang bat ngi bat hadin 10 minute ngin sedang no ya gani ga jing shukri ga jongi hagani ga jaka ka jiaseng ka ba arsen mangengai scam bau try on kurku ya ga jingem ga jong fi baro bat kumjo fi baro ki badan hagani ga jaka bat ki ba shong habar ki ba la ban yoi leng ba ka LED projector Pindiai don ringkalang bat ngi bangin shim ya ka break ka ba 10 minute bat bangin sedang pat ya ka jing shukri ka ba ar hagani ka janbin kublai shibon utrain kurkhui fi baro